Kubor nakaslem jong unongsan hima. CEM kakarbi ang Long Autonomous Council utuli ram ronghang mentakas ni ula pendam bat penkalano ye ki kattu kat ni ki kentin ki baula tho adien ka jinglet jungo ye ka mukro ha ka arpo khandai terek unai wing kani ka jing pendam bat jing penkala ye ka jing tho na Twitter bat Facebook kala long hadien baki kenhun na Megalia ki la persha bat penrem jor yo u ha ka arpo khandai terek unai wing ula tho lingba ki social media bulalet banjungo ye ka mukro ha ka baula ong ba ya ka jingja sha asiat yap ki riungon de bantok kid da ka CBI ha ka ju hi ka jing tho urang hang ula tho ru bana ka liang ka ki AAC kan am pendem ya ka ka badai hok jong ka karbi ang anglong kan am ai wat tang shi ya ka jaka ya ki brio ki basang bian bat ka ki AAC kan bu ru yo mauder jong ubidia sing lekthi bat bante ya ka skol ban pensana mi te forest guard ka karbi anglong Henry ukhlem kranshai manu kita kiba ukhen baki wan sa bian lani ka khando hakashnong ayu anam ai wa tangshi enshi uteu forest guard udeu bala sha siat yap lembat kisan mut kirang ba ka mukro haki pulet bat kinong tre ka tanat klau ka sarkar Assam Hadian bagi kan hun na Megalia kan top yo menteri ka sarkar Megalia bat kiwei kilayu i ka jing tho jong rong hang kila penrem jur yo bat dawaru bo on panma bat ban penshai halor ka jing tho ka jong u ha karensan Facebook Nakaliang urang hang mentakas ngi ka sitarek uno pra arajar arpauar ling ba karensan Twitter ulapan pau ba kaladon ka jing smotho bakala ya ka e baula tho ha kini kisngi urang hang ulapan dam no na Twitter ya ka e baula tho bar ha ka jo ka por la weng no e ki babon ki kentien na ka jing tho a Facebook Henry ha ka jo ka por urang hang ula tho a Twitter da ka baong ngakwa man pensyai ba ki riulom ki basa a karbi anglong kimdei ki basong bian